Kawei ba ka jingkren mynne kaba ki ong ba ngi ai jait shi kynthei. Kawei ngan ïathuh ïa phi, ka jingai jait shi kynthei, ki don ki jaitbynriew ba ai jait kynthei, bad ki don jaitbynriew ba ai jait kmie. Ngi ngi ai jait kmie sha ka kmie. Namar u shynrang Khasi hadien u poi kha ba ha ïing jongno jongno lane bad kano kano ka kynthei, um ju kylla ïa ka jait la jong. Ki don ki jaitbynriew, nga ïathuh ïa phi, shisien ki la leit poi kha to ka ïing jong kato ka kynthei, ki kylla, ki shim lang noh ka jait jong ka kynthei. Ngi ngi shim ka jait jong, ha ki Khasi ngi shim ka jait jong ka kmie. Te ka mut ki khun kiba mih ki shim beit ïa ka jait jong ka kmie. Kata ngim dei ban bakla. Te khyndiat leh sa kawei kaba ngi ïakren shaphang ka jingwan jong ngi kum ka jaitbynriew. Ha ka jingpule jong ngi kot ki sla ka dei kumba ngi ïakren tu ba mynne ruh, ngi ong ba bun hi ngi hap ha kata ka, ha ka bynta jong kata ka jaitbynriew ki Mongolian mo. Te la pynbynta ïa ngi kum ka jaitbynriew kata ka group. Bad kaba ar ka long ba ngi ïa syriem kita ki Mon-Khmer kiba na Cambodia, te ki ong ba ngi ngi wan nangtai. Hynrei ka don ruh ka khana kaba kum phi tip, ha ka por ba u Sajar Ngirli, u myntri jong ka hima jong u Syiem Jaiñtia, haba u ïeng pyrshah ïa la u Syiem, ïa mih na nangtai. Ha kato ka por ba ki mih, phi lah ban mutdur u paid uba mih lang bad ki uba lah ban tih kat ïa katei ka pung Thadlaskein. Tang dei tdong ryntieh, kat ba ki nang ïaid ki nang tih, kata ka mut tang ki riew rangbah. Haduh katno u paid, ma ka kumjuh tu khana pateng ki ong ba kiba mih kiba leit nangne shatai ki dei haduh 239 kur. Te ha ka history kaba ki pule ki briew ba nabar bad kaei ba ngi tip ma ngi ka don ki jingïapher. Te ngim lah ban haduh mynta ïa kano ba ngin pynshisha, ngi shu ngeit tang ha ki khana pateng. Te ka shu long tang kata ba ngin shu ïa tip lem, ban shu ïathuh ïa phi kane. Ngan ym bun ktien namar ba ka por ka la nang ïaid. Te kawei ka shu kaba sngewtynnat ka long ba kane ka preserving culture, ka culture hangne kam da dei tang ba ngi ïakren lane ka dei ti, kam da dei ba ngi ïakren tang ha ka shad ka kmen. Ka dei kata ka jinglong tip briew tip Blei jong ngi kum ka jaitbynriew. Ka kyntien tip briew tip Blei ka dei kaba ïar bha, ngi shu khana ïa phi. Balei ngi ong tip briew sa tip Blei? Namar ngim ïa tip para briew, ngim ïa kit para briew, ngim ïarap para briew, kan myntoi ïa u ba ngin ïa mane Blei lane ba ngin ïa lap Blei. Kaba bun ka pyrthei mynta ka la long kumta. Ngi klet sha ki para nongsngewsynang, ki para briew, ki para ki wat shi bahaïing bahasem ruh ngi klet. Te kane ka jingwan ka jong kine ki khynnah hangne ba ki ai kane ka kyntien empowering the community, ka mut ban pynkhlaiñ, ban pynkyrsiew ïa ki para nongsngewsynang, kiei ki jingdonkam jong ngi ba ngi shong ban ïa sngewtynnat kum ki para nongsngewsynang. Nga ngeit kine ki khynnah ki wan hangne shnong jong phi, na pdeng jong phi baroh khoit phi sngewtynnat ba ki ïa wan? Phi sngewtynnat ne em? Phi ïa pyn, ki bun ki jingmyntoi ba ki la wan pynleh hangne shnong. Nga tharai ki awareness phi la ïaleh ne? Awareness nangta ki kynja lectures phi la ïa ai. Ta phi lehkai sports, ki activities. Te ka long kum kita kiei kiei bad ha ngi shong tang para nongsngewsynang hangne. Ngi lah hi ban leh tang ba da ka jingwan pat jong kine ba ki wan bad ka jingpule jong ki, ki la don lypa ka program jong ki, kiei ba ki hap ban leh, ba kiei bym dei ban leh. Ka long kiei kiei ba pynsngewtynnat namar ki long kum ki wan ki briew ba nabar ban ïa don bynta lang ne kin ïa wan bapli naduh Shillong. Nga ïohi na pdeng kine ki paralok jong ki ruh ba ïa pule lang ki don ba bym dei Khasi ruh mo. Te nga tharai kan dei ka first time experience ïa ki ruh, ïa wan sah ki shnong Khasi jong ngi.